Phi la wan ma? Eh, la wan kein. Phi ong sa reply kano ka shithi ba phi thoh te shim peit te ong la dep reply. Long phi thoh kumno ka ne? Thui thui sa. I bit. Pule ong te u kein. Ong mane ïa thoh. Phi la thoh shang ba pha nga ong? Nga thoh beit kumta ba pha phui kein, ngan thoh ba re kumno pat. Stephen! Kaei kane? Shithi kein ka ïa pat. Thoh ba phi ong pynkylla ïa ka jingeh tang la pynkylla. Phi thoh ïa kumne? Tyn thoh kumno pat? Kata ruh. Tang shi word. Stephen! Jingeh. Balei ba thoh khongpong? Ka ong te ka ong hu pynkylla ïa ka jingeh. Ai? Da la pynkylla pat. Ka wan kylla khleh na ka buli ba nga thoh khongpong. Te phim ong re ba pynkylla ïa ka jingeh. Hooid, nga ong te nga ong kein. Te to pat nga la pynkylla. Bit. Nga kwah ruh ba ngan ïohi ba kan dei kata ka shithi kaba phi la lah ban pynkylla ïa ka jingeh.